khang ta Kasai Neutrap National Youth Front hapo kajingalam jung President ka East Khasi Hills Circle uba Blastakhar ulaong banak yang kaseng kam sngo yahat ya kajing pha khang dukan ka Deputy Commissioner East Khasi Hills yakinong di dukan kapor shipho bajemen miet namar ka khata ya kajak po jung kinong di dukan habaya kran shakilat pathai khubor khatlai tari unai tong 8,000 arphulai uba blas ulaong ba kani kajing penmi hukum ban khang dukan hapo shipho baje kalong ka banno shiliang tang yakinong de ja di dukan kat baya kibar bat kinait klopan kiple kat baman nakalang kaseng ka kuntu ka sarkar bakan penjen sore ka por khang dukan hapo khat ar baje khnang ba kanum khata yakiba imja kapo dakabadi dukan menmi Sekoi pat ke isu ke bangi ko ban yang ni hadir lem I to notification bang pemilik sarkar ban khang no i dukan po shipho baje tina kaliang ka chungi ho nim ong ba ka de ka basniu rei kwa i ban rat i jing sniu ban trailang ba ka government nei tang ko pat kalong ba shipho baje te na kaliang chungi pat na hi ban pediang namar shipho baje pipet teng shipho baje traffic jam kadang kadang po slong hadum ta kharoi baje gibri kadang ya kidang sakut po slong tiban ong teng bang ilami susrok shipho kharoi baje dan teng ni habdon kam man thiet jing thiet ki yang kisam ni habdon kam ban ban rung ki dukan dei ban su ong kata baje ngai sngoba na kaliang jungi kaseng ni sngoi hap ada sarkar ko ban penmi ban le ban hangi dukan jing sisa ka dem kampen disuri ka por na shipho baje ka dem nya chmat nei tang ko pat mangakwa bakani ka penmi notification bak sarkar ka penmi kamdekin banlong le silang mentah pencule tang itu gibarit beria gibaduk nrekat na ki night club pan kibar hindalet entu itu khat arbaji shi baji teng kidang sha kidang di kidang snobha kidang le ginu ikam snobha hapo namar ka kam jumi ka mi ka jingklumar ka shimi kanu kendu kam ndei kibri ginda kala di ndai kala shamshit bisalak teng ndai kala mi na tu ka chakadi bisale kumgi khlan gile kumginu ge iru shaba nangta ka jing sniu kami tena kala ka jungi ikwa ba kanum le siang oi kata ka jing khangi gi dukan ka de bandon da por ndai shipho baje te na kala ka sangru pa na ai ban priang ndai ai jingmut ka sarkar bakan kampen sur pa ka por kala ban de khatwi baje na khatwi sistem ru to hapo khatar baje dari ban khang namar khatar baje senang la kala tare ti ndai tang kata ndai ka de ban pha ya ki bar ne ki club night club ki badon hapo slong anum la ban jer teng ti na ki ya gitu sarkar dim bu da kendon da ka por ka kumabu lang ikoi ka de ban long lang ikol kaju yo barit kaju yo bahir kaju yo baduk kaju yo baruspa kaju de mata pun mi kindet te kalong kata fi way bri pun kelmar ne deki hajar ki bri deki polak ki bri kilaman king bayong ne kilaman mi kajing yaki hanrai na kaliang jungi kentangan ka sarkar ka man piang kan ki bri ki pulet ki di bandon ki patrolling ki babiang kiriman bu ki CCTV ki jaka ki badai dadon kam komentar ko mata hakran ya ka thamator no dia rei sarkar ai jinga dai ki hadu 24 hours ki don pulit antu banyada tangkhang dia lagi don antu rei khamtam hapo pibi belai shi mi ki jinga show jinga dan mut kitu ki bele ruti antu ki pulit ki krimle ini kumba ki dibenle nakali kata ki ang manpower dunas duna brio dan brio lai keren kata bunsin bu SP ong duna shuduna bri haba duna bri ong dan bri te ki post kila ki kam kala te le ren kam thap permi ki kam pulit kini kita kena sama jungi we apply do bentar kam pulit tu 4 tip position duna shuduna termato long baik bakan dadon dak an jak kendon bak himamalim ke distribusi kan snai kendon ki an khamtam ki snong bak hapor bakirung snong atep ki hapanyo ki NRC manta ki apply trading license manta ki apply labor license ko manta ukhar won trai haban urung haganu no snong ka abandai bu sna ganu no ka ying building construction tu dei don kampat bahapanyo namba snong hoi ngamlen ngam keno ya kita ki snong nei gerong ba snong gini kita rai ki don hiru ki ba ki langyo ki ba ile politics ko ba akli mapi ki don ru ki ba syat hid dak bisa dak dor man ai NRC gini katai kata kadau kini kisi ong pisistian ba UCM mula dak ong iba menta kam dan su ko bor tangrong asnong bos ketrisnong man ai NRC nur ya nu khamtam egi barjala ndai don kam man rai lang dak isi jong snong i bang khang ta maram de hiru man ai lat ko ong baro shimit in shong tu surok kini de jing dia tar kam de bolong
kemalong kadiban jing syak sarkar ba pemi kan di kadiban dan swakan ko jinga selok kadi ko jinga mo kanu notis botan ai situ diberi bukan kadiban don syak jinga keren isnong ta balong emangin le unta ndai pi ban surai nanti ban pemi kita kan notification ketip ban yap no ban du nong mano ban kata mano kham tam ki baduk ni snai nama tang gila tre dengan ti ke badai meta kam kacam ro ba kila haban bala ki haban tray system ki haban sai ke jing kesem nam tak badi jing de ni tai nama tang pe ki bo pb nama kitu buan de ja ki buan de ki mensi ki mbang ki don be itu habaji senang telara tha khna spo tak ar kan ta kin de jing de te kampat em ki phi shi phau ba je ma phi la da phi dang wan na doktor suya wan mata na ba mata ki wan po West Bengal mata ki wan po Mumbai mata ki wan po Sikkim ki wan ka shi shlo teng ki poi ki ya nang ni tangka traffic jam ong phi tangka jing block ka surok dai shi phau ba je 4 ka loit te shi phau ba je la ki wan hapo mau lai teng ki national highway nai pat ka ni po city ki national highway dang blok shi phau ba je tiga de penjusur ka porta